Ka Ophis u District Sports Officer DSO ri Bhoi District menta kasngi shipau tarik Lympung kalayo ban Pynlong ya ka Lympung Ïalehkai Kho-Kho bat Kabaddi ki badai ki jing Ïalehkai Rural Games yang ka Directorate of Sports and Youth Affairs hamadan NSCA paham CM nongpo. Habakran Shikilat Pathai Khubor ka Kong Rida Lendam PTI nakaliang ka Ophis UDSO nongpo kala pentip bahakani ka Lympung lawan baneshim benta deki khun Samla kan thei bat shenrang naki Shillong bapher hapo ka themri Bhoi baneshim benta ha ka jing Ïalehkai Kho-Kho bat Kabaddi. Kalau orang bakani ke Lympung kedai ke bala Pynlong kerpang ban penklan bat kentiu yakini ki arteli ki jing Ïalehkai hapo ka jela ki balong ru ki jing Ïalehkai ba kongsan hapo ka jing Yakob Rural Games jong ka Directorate of Sports and Youth Affairs bat ka jing wan baneshim benta shirhem jong ki khun Samla ka ri Bhoi kalapan isai bakani ka sngi kala long ka bajab. Haga bakut jong katay ka Lympung ka Ophis u District Sports Officer kala sami ki khusnam sya baro ki kunhun ki bala job ha ki jing Ïalehkai bapher ka balong rukum kadak jong ka jing ro bat ka jing ai men siem ye ki nong Ïalehkai. Kenika sports ngilong tasing ketika rural sports games ka bagi Pynlong ka Kho-Kho bat ya ka Kabaddi ka program jong ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka bangi schedule man usnem but ya kini la Pynlong wa kini ka district jongi da ka district sports office of Bhoi district te menta ka singi layo ban pende ya ka Kabaddi ka Kho-Kho ha ka ba ha ka Kabaddi ngidon kumba san team ki bawan but ha ka Kho-Kho ngidon kumba san team ki bawan but ni sokumen ban UI ba na kaliang jong ka Bhoi Kho-Kho associations ru kala don tingkat lang bat ni ban yarap ya ka office ban conduct ya kini ka jing Ïalehkai Kho-Kho but nilai iru ba na kaliang joko office ka jing pair ka long ba na ka last time ka bangile but this year panutaw snem ki na Ïalehkai jong ka Kho-Kho kila improve ha kam tam dei ba kala don hi ka association kila wan Ïalehkai ka Meghalaya games kala don ka improvement o ka Kabaddi pade kidang yasdang but kila pasang na but ni so comment ka dei na kaliang jong ka district sports office ba kiwan nya benta ki ba na kaliang kerdam na umsling nang ni na po paham CM kiwan ni ba kisya benta ya ko blay bro ati team ki bawan kisya benta ka ni Khubor but ya ka district sports office but kumjo ya ka Bhoi associate Kho-Kho association.